Hakasngi ke balami pat ba leng ba gilat pathai khubor ban pensyaya ke nong rem jong ka jing yakhi arpos nam menswa ban dawa pen bet ya reservation policy da ka baula sha thangan ha kapor bu dang long kemu president jong ka sengki samla pulie ka khasi students union uba po leng do ula ong bagi pat ba kila dei ban sngol thu bat ban ai la di ki nong mi khmat ban pendap ya kani ka kam ha bagi la sha jet kum ki nong mi khmat bat bo jingkeli halor ki nong yakhi ki bala wan ha khmat yeng jong u da ka ba ong bagi bri ki banyak tangai ki taksi ki tourist taksi habaki crunch phang ka reservation policy kin yo jingman toy ayu ladapan ke ya ka kota ka reservation policy don naki ki bawan hang ni khmat yeng ban kren shapang ka reservation policy beriu ki banyak ki kamai taksi nam tip ki yo jingman toy ayu lada implement lada kentiu ya ka kota jongi sakhanyo 4% ru kin numyo kam hi maki ha sarkar nomor kila don lagi jongki tourist taksi la don lagi jongki auto rickshaw banyak ti haba pi ong nong bi khmat ta kan represent yep namar ba baro lai pusat lak ngut kan nom nyam ka assembly bangilik yarung bangilik batailut iki kam jong state dia bala jit iki tik ka tangut ai ni ke kan kom ta ke ngi ngim ong ba ngi la pendap and I can come to it's a continuing process.